kumba kidehi kiguts ha ka football habaro kipor kibapen tynnnad iya ka football bat kibapelong iya kiriu it football ban iya ka football nadu baki dangdon hapo Europe tarhadu bakin dalek panyaso syakiwi pat kijeka baper henrei nakaliang jong kini kiguts wat lakataru kimju pep satia ban pan sngew iya kinong kershan jongki tengap dan sobai pi ki parok syakana ka channel bat lada pi de bedang thamai sngew ban subscribe te haoi parlong nakaliang jong Cristiano Ronaldo kumba ulong ba ka Saudi Pro League ka kham ban ya kalikwan bat hakalikwan ka de tang ka PSG te kumta nakaliang jong Cristiano Ronaldo hakajing yele kai precision kata ka de ka friendly match persya iya ka tim ka banalikwan ulay yele kai bha hakane ka jing yele kai haka bauli yo ban tep iya ka gol bat ka deru ka match ka banangkong haswa ban sedang iya ka season bat arpusau samoy nadu baul sedang ban yele kai bat Cristiano Ronaldo udang yipteng ban tep gol bat hakane ka jing yele kai kal nasar kal job da arlo cool kan ba nakaliang jong ka Inter Miami jong Lionel Messi haka jingle kai likop persya iya ka Atlas haka ne ka jingle kai ka Inter Miami kala yele kai bha bat nakaliang jong Lionel Messi ro uday yele kai bha haka bauli yo ban penbu iya artli ki assist ka ba pelong iya ka Inter Miami ban job iya ka ne ka jingle kai da arlo we cool bat menta Lionel Messi daka jingla aban tep pratli ki gol bat artli ki assist ha ubna Julai ul syajit kum player of the month ha ka MLS kuble shibun